megalayapost.news. Ubah sostena sotun MLA MDC Jurang Konstituensi pat ubadairu Menteri Hak Sorkar Jela mentaka singulalik ban IT ke ambulans syaka senjuk kisang samlasnong SSSS ribai sapngi ban hakate hi keju wasngi ulay ban IT yakitin sop yeng syakitu gilong yeng ke badan kam jingaram syaki balang bakin yo penun kam haki yeng mane lembar syaki snong bakin penun kam hak bantam yaki yeng dorbar yakate ke jingelang ban pelat patba yakate ke ambulans bat samten syaki patba na penlang hapelau ke office ke Jurang sin RD blong hakaban nalor ke jingdon ubah Nesotun na sakhiru daga jingdon lang u Dr. P Hajong BDO ke Jirang sin RD blong kinong ilam snong riboy sapngi lambat sibun kiri orang ba jong gate gatan lengba kate gasngi kiladon kumbashi sepakat kendai tam kilong yeng kibalayo pedang yakite gitin sop yeng hakabana kalyang UMLE u kham ai sibun yakitu ki bakam duna kayo kakon bat kham tam e na kabentan jong kitu kilong yeng ki bangat haka apot plu yeng yakite gitin sop yeng ki bawla IT sakiti kilong yeng mane bading dorbar ulathi lengba ka scheme Special Rural Work Program SRWP kabaya kate kalikit nong pang kabawla IT sa ka SSSS riboy sapngi kadai ka bathir lengba ka Chief Minister Special Development Scheme CMSDS na aingo iublay nagta kinigasngi sa sisen pat iyo banyadon mentalang na gementa banginyo ban pelaj patba hag bidai bat ka SRWP kaba lasa pending mentala dan sistem akaba nagaliang ki nong penya jong ka komit nagaliang ka committee kiba penya yakenika program 84 namadon ki beneficiaries ki bamiopor ki bamlaj agrupor ki jimun kam panai Desember bat kumjuru nakaliang jongkiru kidan ha ki jimun kam de menten tagadau ba mentag sing yo panilum lang bat ngaso kemen ni ladi ban penpau khmat jongti ba gilala ban warra lain ban penon kam hok ki schemes ki baper ka ba katkum ka jingdan kam ka jong ki longying ki ba dayhok ki balajit dagi committee ki baper ki balajit ki snong na benta ka jingmentoy ka jongpi ki pa nong song snong jong ka konsensi ka jongi dehane ka por na kaliang jonga kum u Emily jongpi nga ay ka jing khublay ki bok irwang pi baro ki nong yo benta ki banyo ikinekitin sobyeng ay ba kenika benta kabama pi piyo kahop kabama pi pinyo nagmenta bapinla ban pinon kam lane ban sop ye ki yeng isem ki jong pi pinlai no slap pinlai no pria kilong ki jingerku ye ki yeng isem ki jong pi khamtam ki schemes ki baper abangi kum ki samar yo ki jingmentoy kumban yathu kum ki yes begalaru sibun ki sang samlashnong ki sports club ki baper kiyo ya kini kaji bentoy hakba kene ka sorka ka taksim ki senjam ki bokun blesi bun sar klam da paslam na ka liang ka senjuk abangi phai sai sar ikram paslam isim mut but I recommendation but yo ploy ya kene balance blesi bun sar pinyo ka met ya kerpang ya ka sorka under the I like to express my gratitude to the Honorable Chief Minister for his kindness and for the great initiative that has been taken under his leadership with this government. Long live this government. Takwaru banong ba kanel ba kanek ambulance kamde tang kali dari ketika jingim kabala ban ai jing sumar khamtam ya ki paipa ki longjing ki bambat ki jing kum pang bastom bat khamtam ha ki por ki ba kerki kane ka penisai ba sibun kisang smashnong ki ba snok tilang ki betrelang ka peni ya ka jing teli berkat ka jing telang ba jing rap jing isa MLA jing habangi teli ngila banunra ikam ki babha hapo kimlang salah te lengba kane kambalan sakramen bakane kambalans kan ai ka jing sakri ka boha ka basha klem kana jing fer dongin ni trelang bengla banunra ya ka jing bha ka imlang salah jungi Blesibun Shampang Shilor Sakri Shapra kemen kabakrau ado kadagata nga penpau hakmat kilang baro ibay piway siya bangin yo ban hap yung ribbon kum kadak kajing kemen nam taban pelaj pajba gane ka ambulance kaba nakaliang Honorable Chief Minister lai lingba ka CMSDF agaba laay ka sunjuk ki seng samlashnong ribhoy sebngi dengan penpau ye kejung kublay
yakin nongkit kam baro jong kasenjuk ki seng samlasnong riboi sebngi adoi presiden sekretari ki nongkit kam baro nangtang perpau ru ki kublai yaki pajba ki bedon ne kapor ki rupa kmat ki nongilam snong ki seng ki longkemi ki rangba baro ki bedon lang hakene kapor napan pau ke jing kublai pi baro yu pe basa sisin pat inyo ya kene ke ambulans ke banlong ke banla ban ai ya ke jing syakri na ke menta ki pajba ki badon hapo jong kene ka dong ka than ke jungi ki baha bapo jong kene ka konsensi ke jungi basa sisin ngamla thum da pen pau ke jing songu yau honorable chief minister ya ke jing spun bat ya ke jing long balakloi ban no senyang lane ban ai ki kampun roi lane ban ai ki ban pli ki lat ki lenti na ka beta ke jing don kam jong ki pajba ki badon ha ka konsensi ke jongi sibun ba ki projects ki ba repair ki ba mangi ngelayo bat sibun ba ru ki wei bangi nang yo dengan ngapan pau ya ka jing play ya honorable chief minister bat hagene ke segi sashi sen pat ke jing kemen nga shua bang kap yu di ribbon kum kadak ban pelaj ba ai kene ke ambulans nga kintu kan pam ya pi baro ki nong penyaj nga kiseng samla jong ki senjuk jong ki seng samla shnong jong ka dong ribhoi sebngi hakaba nga kerpa di pi baro yu piwe ai ba kadika ambulans kalong ka jing sekri na ka benta ka jing don kam hok ka jong ki pajba ki ba don kam na ka benta ban kit ya ki nongpang balai ceki jaka suma tu bapero per ya congratulations sa sisin ya ki senjuk ki seng sama shnong na ka benta kadika jingyo ka jungpi ba dia ka thong ka jungpi na ka benta pinang la ban ai ka jing sakri kamtam na ka ki beduk ki besuk kamtam na ka benta ki longyeng ki badon kam ya ka jingerap ka jongi paro we ka jingerap ka jongi kinhun ki bapero Desa Sisin, kublai shibone pi baro iwe. Meghalaya Post.news